ke mas berkuit in tuai nam tai kong Angela Kongwar. Sirwai sang mas berkuit nabar lai spa lai pusa. Ang ning ialun iak mena utra an ai lagalu lagadem madua you play dragon radu nong bu nong tau ubait basumar yangi Hak katang ukpa badukun badaman sem bakut. Amen. Kai jing e jong try jong you Jesus Christ bad ga jing e jong oblay. Lembat ga jing selok jong oman sem bakut kendan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Ni pen pa ga jing ro, ni pen pa ga jing snungu. Ya oblay try kan rat na ga benta kane kapor, na ga benta kane kelemat. Kerpang e ul ayengi kane kelat. Bangila ban simenta ha kane kamas ke bakoj bala khod ingi ban truai la de rengkat badu ha kane ke jingknya jong ka Eucharist ko han men ko para ha botrai uit la de na ka banta jingi ha ka Eucharist u khod yang yiru ken bangin it la de na ka banta jong u ban na ka banta jong ki we pat ki breu kane ke de ke jing khod ka jong Jisu yang iwe pa iwe ha kane gasni lengba ki jing pole kerpang lengba ke gospel kum Kristan la khod yangi ban pha la ka jong ka jing em na ka banta ka jing ngai ka jingi na ka banta ka jing it ka jingi yu bat kum juru ban it la ka jong ka jing em na ka banta ki breu der mat ka daw ha kane khelmat to ken ngin pusan to ken ngin khmi it yala ka jong ka man sim yala ka jong ka jing em yala ka jong ka jing le hakine kisngi ki bladep hatu mangaban ma phi ngi em em yakane ka jing em jong ka jing pha yala ka jong ka jing em na ka banta jong u ba na ka banta ki para breu ki jongi yole se bonsen ngi laklet yole se bonsen ngi mnyu kor yakane ka baut rai ul ai ngi yakane ka jing dawa yakane ka jing khot ka jing u der mata ka daw to kan menta ngin phai u da ga jing sngosi da ga jing kuslai la ga jong ki jing duna la ga jong ki pop ai bo try un map ki pop jingi ai bo try no weng no ya baro kita ga jing mong ba ki pop ki wan ra ha ga jing em ga jongi nga phla how blay badan bor baro pada pi ko han men ko para bang la le pop shibun da ga jing prakhat da ki ten da ki kam da ga jing lek let da ga jing le pala jonga da ga jing le pala jonga da ga jing le pala bakrao e jonga namar gata karpat ya kamaria bakoj kabaya sa gate sati ya kangel berkirukoj badapi kohan man ko para banduai nag banta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yingi mandalama biki pop jongi unyalam yingi sha kajing em bom chukut amen Try can rat ko blaze ne yangi Try can rat ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko no Benim jangi benim yangi Blaze ne yangi Try can rat ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko no Benim jangi benim yangi
duai ngai ti yalade hau jisu hagane kasngi kerpang baro gejing tumur ki bang labu habas dang jong kane kamas berkum juru ngenang duai na gebenta ki kena school gejing baro ki bedang yai tho ya ke exam gejung ki I would try dan rengkat berki unkur kur do ki bakin la susu ban pen kreb ha yalade ban tho ye exam gejung ki Topen ki yakamon jong kirunge jong me ngi kerpat ko try ba da kebawat kam sirhem yau so jong ka kamble jong me kin shem kam kerhai yakiso ba pen kia jong gejing isne jong me dau try jong yu jisu kres kon jong me ubember basan sha rengkat bat me ha gejing yalong kawe jong men sem bakut ublay junam la junam amen Kecing pulih benikong, kecing pulih na kitab jeng penpau. Ngau Yohanes ngalayo I sakawai pat katrak kapening. Kapa krau pat kapa ipeng. Nyau ngut ki angel pat nyau teli ki klam. Kitei kapa kadu. Namar pat kine kecing pitar uplay kalakut. Pat ngalayo I ke kapa I kum katuriau yet. Pala klelang pat kating pat ya kitu kipa lajop ya umrat klau pat ya katur chung u pat ya katrak jingkhen kekerteng chung u paki ya yang harut katuriau yet lem pat katui tara chung uplay hakikti chongki pat kirwai ya kacing ruai Moses Usyakri uplay pat ya kecing ruai chung ukun nang prot ki ong. Ki paton por pat ki bapla ki kam chung mi. Kutrai kuplay upaton por tam. Ki bahok pat ki pasisha kelinti chung mi. Kus ki jaj penriu manu upam ting pat pentron purom ya kekerteng chung mi kutrai. Namar tang mame marway ubakhuj paro kijaj penriu kinwan patkin mane yami namar kirai pishar chungmi lapen pau shai krar kakten chung trai Isongo yau play. Na sam kandai kupra ba nyo spa pra pinyo Indrai antifon banikong katway gulai trabat kandai Ruai utrai, ruai jing ruai temai, ulek ikam pelau. Ruai utrai ka jing ruai ka batemai, nabutrai ulalek ikam pelau. Tika mon sang tiba ku jongu Iwan lam jing penim jongu angi Rai utrai, rai jing rai temai Ulek ikam pelau Kri utrai upen penalaga jing Upen pau laga hoka ki benril Gajing it ayai ne utrai uba Kakular hula ayu Israel Ruai utrai, ruai jing ruai temai
กับพลา Haleluya. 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 Toi syarai batu duai barabor bapindu blanki baklain bad yai klemsir. Bad banjeng akmadu kunu breu. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pulena ke gospel bakut kat kum ulukas. Kaburom hame ko try. Hakata kapor u Jisu ong hala kisan ran. Kin kem ya pi bat kin leben le kho ya pi. Bat kin IT ya pi ha kisinakok bat kipatok. Bat en sapathom ya pi hakmat kisim bat kilat na kabanta kakerteng jonga. Kane kadei kakabu na kabanta jungpi banyang sakhi. Namar kata torai hala kadanut ban kuslai lepa kumno ban jubab naba ngan saa happy ya kajing panaktin bat kajing start ya kiba an omdan uno na kinongshun jungpi ubanla ban ya aireng ne ban pen yania en sa itino ya pi wat da ki kimi ki pa bat ki headman ki para ki kor ki jaj bat ki lok ki jor bat ya kato kanengot na pi kin penyap pin sasha isi habaro na kabanta kakerteng jenga Henry wat uwei unyukle jongpi on omdu a da kajing ya sha jongpi pin sayo ya kajing em ka gospel try kajing ro yeme ko Chris ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ ka gospel bamanta kasngi ka khot ka wer inga badepi bada ka jugopor ka yithu inga badepi ba ka jingkmen jong ka jing em kristan ngila ban shem ha ka ban shakri ya kiwe kerpang e da ka ba ngi yang sakhi ya ka karteng ga jong utrai yang sakhi ya ka karteng ga jong utrai yang sakhi ya ka jing ej ka jong u ka baul ai hangi kata ka dei ka jingkmen jong ka jing em kristan ka jungi hato mangama phi ngi shem jingkmen ngi shem jingkermen na em ha ka ba yang sakhi ya ka jing ej ka jing u utrai ha ka gospel bamanta kasngi u la yitu lupa ka eg ban saja ha ka jing em jong kisan ran ge jing u jong ki apostol ge jing u yetu yaki ba ma phi pin sa sha kem ba ma phi pin sa sha leben sha lekho ba ma phi pin sha kan taj na baro ki breu Henry uang ha kisan ran ge jing u wat koslai namar ngahi ngangan wan aik ipi gabor wat koslai kabor met jungpi ngan aik kajing yasha wat koslai hakano kur kompin kren Henry ngangan sapa kabor jong ka jingkren khamtame ka jingpan aktin ban jubab ya ka ek ba phidei ban jubab kane ka bau trai upan sngan ha kisan ran ge jing u ha ka ju kurkom ha ka jing em ka junga ka jong phiru lada shisha ngilong kita ki bakloi ban yang sakhi ya ka karteng ge jing u ngimdei ban khoslai kumno ban kren kumno ban jubab ya ka ek ban ngidei ban jubab ha ka por ka ba ngisha shitom hakapor ba ngisha leben hakapor ka ba ngisha lekho nak banta ka jungu ngiyo I ban ngiyos ngaw manta kaleng ka perthei baro ka we ki we ki jait nyam ki persang ban yuroj ya ka balang katolik ki persang ban pen duno ban pen julor no ban pen telor ya ka jing ij ka jungi ka jing shakri ka jungi kham tame ka jingej ka bangidan how try Henry ngiyo I wat lakata ki persang Henry kabalang Katolik ka jungi kabalang Kristan ka jungi kanang roy kanang par
Ngioi na do basdang jong kabalang Kristan ka jungi. Hadin bau Jisu la seng labo. Hadin ka jing yap ka jungu. Hadin ka jing kiu ka jungu sabeneng. Kinong sun jong uhi ki persang ban penduno ya ke jinget ka bau ai ha ki semran. Ki bala ai ha baro ki to ki banget. Hanrei u Jisu upen urlong ya ke ki ba u kular ha ki semran ka jungu ha ka gospel ka bangi pule menta ka sngi. Ka gospel jung Lukas kalau nong ka arpoi ka lain ka bakat ar hadu kat kandai. Ka jing kular ka jungu ka urlong ha kisenran ke jungu ha baro kito ki bangai nadu basdang kabalang hadu kine kisngi utrai ukersan ya kito ki bapediang ya ka jinget utrai upenshai utrai uaibor banya le persha ya baro ke jing sneu nak benta ka jinget nak benta ka jingyang sakhi ya ka kerteng ke jungu Sachisin kohan men ko para habau turai ukhot wer nga baripi ngi dei ban keli halade hato manga mapingi don em kata ka jingkwa ka jingtrang hato manga mapingi don em kata ka jingsham ya kata ka jingkermen lane ka jingkemen ban sakhi ya utrai lane ban sakri ya kiwe yola se ha ka jing em ka junga ka jungpi ngilong ki Kristan arsap Ngilong kum kita ke Kristan bom pendep hok ya laka jong ka kamram. Haka kelimat ka mangi yo mat ke jing ke jing sitom. Haka kelimat ka badon ki beru ki persang ban tes yang ini ban tenju no ya ke jing ke jungi ya ke jing ke jungi yo ngi kan randin no. Balai haka to ka por ka bangi syam jing ngi syam jenjar ngim yo ka bor ban le persang ya ki to ke jing sneu. Ngim don ka to ka bor ban le persang ya ka bor jung uksut. Lane kita gijing pensoi haka jing em gajungi namar ba ngim don kata ka jingej hau namar ba ngim don kata ka jingkermen hau ladangi don kata ka jingkermen ladangi don kata ka jingsyania ya ka ke bau turayu keren klempep ngin sayo ka bor ban le persha ya kito gijing gijing jinjar klempep ngiyo ka bor ban le persha ya kito gijing pensoi lane gijing tenju na ka banta ka jingej ban ka jingej bat kejing yang sakhi nak banta ka kerteng kejung u hak ba khod jong ka gospel ba manta ka sngi u Jisu u ang kine ki kentin da kejing ya sha jong pi pin sa yo ya ka jing im da kejing ya sha jong pi pin sa yo ya ka jing im ko an men ko para lada mangama pi ngi kwa ban yo ya kita ki jing kerku no trai lada ngi kwa ban yo kata ka jing ai no trai lada mangama pingi kwa banyo kata ka bor ban yeng sakhi shisha nak banta ka jungu ngi dei bandan kata ka jingi sha habaro kiliang khamta me hapdeng jong ka jing ka jing jinjar hapdeng jong ka jing shatanju nak banta ka jingej bat ka jing ka jingi u hato ngi don em kana ka jing sha ha ka jing em klam artatin haka jung em ga junga ga jung pi kom ki Kristan ko hanmen ko para ngin sayomat ya kine baro khamtame namaru Jisu hi ula yetulpa lane ula ong haki senran jungu nadu basdang nadu ka klimat ka baula jit nadu klimat ka baula khodeki balong kinong bot ke jungu balong kita ki bangej bat ki kita ban yang sakhina ka banta jungu ula yetulpa the klempe bangama piru ngin sayomat ya kine baro Henry ngidai bandan kata ka jing yasha Henry ngidai bandan kata ka jingej Henry ngidai bandan kata ka jing IT hau namar tang ka jing yasha jungi tang kata ka jingej bar ka jing IT ka jing yu ngidon ka bor ban job yakine baro bangila ban yang sakhi nak banta ka kerteng ka jing u den mata ka daw hagan ka sngi ngipan ka bor no Jisu ngipan ka jing ai no Jisu ngipan kata ka jing panshay no Jisu kajing sempang na u bama u unang ayang ikine ki bo yakane ka bor ban yasha ban IT ban yang sakhi na ka banta ka kerteng ka jung u eniro yaw Jesus Christ jong ngin plai la ka jong ka jingej ngangej hau blai pa badan bor baro unang tau ka beneng bat ka kendel badhau Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai kan ni ya bala kun do man semba khoj ya bala khana kamaria thesati ya ba shala bain hapo piantis pilatus
Lasan arpana yu la tep yu mayar shikibayab hagas ngi kabalay ulami pad ni kibayab ula kiu shabneng usong shakaman ublay pa badan bor baro nang trauan pad man bishar kibayim kibayab hakabalang katolik bukuj hagas ngi selok kerukuj hagas mab ikipop hagas mi pad kado bad hagas ngi embam jukut amen. Lai spa prapuai. Vết ca ni ca chinh terwa, vết yang i cô trai. Kut sa men kebra marga jimbo ko khai jumeng ila pinyam betrong Isa amen. Dak siya jumeng Toduai ko para baga jung knya junga ba jung phi kan long ba priang huna khma du lei pa badan bor baro jung phi na ka banta ka jung ro bat barom bar karteng ka jung u ka jung man toy ngi bat balang ba khu jung u baro ko wei Topriang ko try ya ke jing trua ba kentang ya ki ba me hukum yang iban IT kentang hak kerteng jong me ba topen long yang ibar bor ki ba kongu ya ki hukum jong me khnang ba leng ba ki ne ke jin ai en priang yang ida ke jing h bon jong me dau kris utrai jong ni amen. Utrai udon rainkat bat pi Token to Yalaki Danod, Tongan Angu try blade jungi. Dashishank along Bashong Hog Bad Kabade, Kadeti Jingi Bad Kajingpan Im Yangi, Haman Lakapor Bad Kajaka Banaingu Yame, Kokan Rat Kokpa Bakut Kabale Badan Bor Bad Bom Jikut, Lengbao Try Jungi Uchi Sukris. Namadaga Jinkaya U, Ulapantamai Yagijing Long Brew Barim, Badaga Jing Shashi Tom Jung U. Ula pendam no yaki pop jungi daga jing mi pa jung u na ki bayab ula pli yakalanti sha ka jing embom jukut badak bau kiu sha me kokpa ula pli wang yaki kredop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kan hon jong ki angel bad ki rukut ngirwa ki jing rwa ya ro ya me bad ngi pen bana khlem sange Bakut you try Bakut you play kipai Neng bat betray kidam Dakaburam jong me Wayo sana shatrong Wayo sana klem good Wayo sana you play Junon Yaro you tabawan Aka kerteng utrai Neng bat betay kidam Dakaburam jong me Rayo sana shatrong
Rayo sana klem kut Rayo sana yu play junong Dasha malong bukoj ko try ka tamay jong ka jingkuj baro Namar kata ngi kerpat yame topan kuj pan kentang yakine ka jing trua jungi Dag bapa yamasim jung me kum kamjer halo jongki Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris Hakapor baladino yu badala kamon ngabha ula priang ya ke jing syasutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesendran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kaju korkom endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong jutang batmai bad bom jukut ya keba enpenmi na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kajingmap ekipop tole yakane ban kenmau yanga Kajing maya jong kajing ngek Yipen benar Ya jing ya jung ekotrai Bagi plah Ya kajing mi pajong me Aduh bamen dawan Aduh bamen Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bad kajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu aidam namar melenyew yangi kebabet ban yang kmat jong me bad ban syakri ya me da kebas ngoret ngi karpat ya me bangi kebayo benta hakamet bad kasna mokres ngilong kiba lapan ya teli kawai dauman sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatala kapertai Bato penjana ka ha kajing it rangkat bada Francis ukpa bako jungi wal bad marwen yu bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan maulem ruya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki balayotya da kabakerman ya kajing mipat bad ya baro ki balakladno ha kajing isnei jongme to pediang ya ki sha kajing shai ka kmat jongme to isnei yang ibaro ngi karpat yame barengkat bad kamariate soti bakuj kakmi jong blai ujesa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bad barok kerukuj ki balapan snubahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bentalem ha kejeng imbom jukut bad bengen yira bad pandan buram yame dau kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kalong hame blai kupa badan bor ha gejing long kawe jong men sim bakuj barok kebaram bad gejing ro chunam la chunam amen kumpulah hukum yang ngi daun nong penem bad kumpulah hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko kpa jongi uba habneng kalong kebakuj kerteng jong me kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha khendeu kumba beneng to ayangi menta ke jongbam jongi kaba hala kesngi batama yangi kerengkang jongi kumbang rogi ma ke beles new yangi padwat yalam yangi sha ke jong pensoi henry to panlai yangi na kabas new to panlai yangi ngi karpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing spon jongme to ai jing suk jing san ya kisngi jongi knang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin lai barabo na kapop mangin yo jing da na kajing jenjar baro kadba ngi dengap kmelenti ya kajing kerman bakoj bad kajing wan pat jong nong penem jongi
O Jesu Christ. Namar ke cumi kalom kaima ke cumi kabur kabrong jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jome ka jingsuk ngai api ka jingsuk jengang ayapi. Wat pe yaki pop jungi henry yaki jingai jong ka balang jongme badha ka jingsbon jongme. To ahya ka ka jingsuk bad ka jingya tali ka wei kat kum kamon jongme. Mame ubim bad basan shar jinom la jinom. Amen. Ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi. Tong yin itrua ya ka da ka jingsuk iwe ha iwe pad ka jingsuk bad pi. Ko kun lang ro jong uble me bagi no ki pop ka perte do xiao se nei yang yi ko kun lang ro jong uble me bagi no ki pop ka perte do xiao se yang i ko kon lang bro jong uble me ba ke no ki pop ka perte do ai jing suk yang i Hakmi ukun lang brod jong blay hakmi bakid no ekipop jong kepertai sukito yaki balakot shakane ke jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat am song hok maman prung apo kayeng ke junga Henry ong kan naktin kaman sem junga kan sakia kan babat kas nama Kris kan roi ban kilam ini sha ke jingin bom cukat amen. Be
ngan shu ne kwa jing ni ya jing i Ngo me la te se Bendap Shanya Kakuri Jangan Dongin Yadwai Ngikarpat Koblei Badan Bor Baro Baya gitu ha kiba me ai jinkmen banyo benta ha gejing maya jingblei men omsha lano ro bakin klat na me dau Chris utrai jungi utrai dan rainkat bat pi ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badomen sem bakod amen kilai suk ej basyukri utrai da gejing ej jong pi mar kaliang Lai spa kat kentai. Ngala ya pi da jing i bom juku ngala ya les pun ya pi to ya sa Kaburam halpa berkun mensim bukut, mangalam ba menikah, cinta berbos, jangan amen. Enyero yutra Jesus Christ, nama Amen.